Lait-ïa special from stage but baro hindring ut kikun ras Rosalin James Dapkupa Ribakun En Boklen Laspon Tuai Navinda Louis Lingto Melina Carlington Henry Nongsage Janus Carlington Richard Carlington Pius Carlington Dominic Carlington Yanis Carlington Regina Carlington Sylvester Carlington Victor Lington Belinus Bakar Bard Manbhakupa Carlington Baginia Jing the Tide Manju Goodness Lies Pala. Sngi buram jangka jingaiti ya utrai ha ke temple minang duwai nagabenda baro ki jing tumu jangi kamda me kane kalong ro ka sngi buram jang baro ki rini bad ki lindo balaiti ya ke jingim nagabenda ke jing shakri utrai bad ka balang salon sar karake ya ka sngi buram jang baro ki bala IT aga jingim nagabinda ga jing shakri ya ukris penginang duwai nagabinda baro giriniam nagabinda ga jingim bar ga jingim bala pinganta ni duwai no nagabinda ki ba phangi ba shitham ni duwai nagabinda baro ki badon ki jinge babun jai baga bor jisunam phau ni duwai nagabinda ki kinna barodan hapadengi exam hagini gisni ba ka jingai e jungu jisu kan tre hapo jungki ha kerteng uppa badukon badumen sim Bakhuid ka jinga e jungu trai jungi Jesus Christ bad ka jingi jungu blai lem bad ka jinga sulak jungu men sim Bakhuid kindon rain khat but pi baro ha ka ne ka sngi buram junga jinga iti ya jisu ngina ngaiti ya ka jingem jungi ngi baro ngilong ki ba iti ya ka jingim sha ka jing jing shakri ya ukris kam kerpang ya giriniam baro nginang duwai ba ka jingi du jisu kanang sutir hapo jongi don gi por ha ga jingim jongi ngim shimla kongu ngim shimla im janai kat kom kata ka jingai ti jongi hautrai bon sin ngila yahai vir ngila yahai palad kaput kasam balabu daw jisu tenteng ngilong ki ba pehuin yalade tentang nagabinda ke jingkwan yalade ngi khangla di kiwe ngi pindu jingkerman ye kiwe ngi pen sausi ye kiwe ngi pen mong ye kiwe to ngi nangkar phadi ye jisu ban map ki baro jait ki pop jongi persha ya kene ka jingkot jongu jisu banai ti yalade
jisu ba it map yangi side kud yangi na bara ki pop changi nga pala how blay badan board baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jim parakam daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palar changa daki jingle palar changa daki jingle palar bakrab ye changa namar kata nakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa katezoti yaki angel bat ki rikhoid badi pi ko himmen ko para bendubai nagabinda changa how try oblay changi oblay badan bor bar unis ne yangi badandala mapi ki pop changi unilam yangi akajingi bam jikut amen. Gidwai nagabinda baro ki rinium nagabinda ki father nagabinda ki sister baro ki balasmai ya ka jinglong rinium ba ka bor jong ka jingi du jisu kanang sutir hapo jong ki baro gidwai ru nagabinda baro ki kristan bala pidiang ya ka jingi ki bala yo pidiang ka baptisma bat ki la penkantang ya ka jingim jong ki sha ka jingi du kris Gidwai nagabinda ki bapangi bashitam. Gidwai nagabinda la shai ka sngi. Kadba ki kinabaro ki bayalum lang. Ban puson ya ka tinu trai. Bat shapen gandang shapen sle. Daga jingi du krishu abakin leisha school. Ay bakin ang yo jingay ka jingar ko baro. Ko blay badon bor baro by im junam. Ngi karpadrit ya ka buram bakraw jame
Bakumba ya ukun balaka marway jame. Laiti ha ka temple minda kasngi. Ha ka jinglong do kumangi. Kumda hero. Aiba mentorwa yangi ham ehi. Da ki donut bala pinkoit pinsuba. Da utrai jangi u Jesu Christ ukun jame. Uba imbat sensha rengkat bat me. Ha ka jingelong kawe jang mensim Bakhuid. Ublay junom la junom. Kajing pule na kakitab umalaki no ya tulupa. Utray ublay ongkum ne. Hakmi ngapa ya unong lam kubor songa pan kre ya kalenti haswa songa bad utray ya ubapi kre kalit ya ubapi kre banwan unwan kendet sha ka tempel jong u unong lam kubor jong kajutang ya ubapi trang hakmi unwan uong utray kipat manokin bala pansha ya kasngi jong kajingwan jong u pad mano bala banyang enda uwan pau naba ulong kum kading unong prang bad kasabon kinong sajan unshong kum unong prang bad unong penkud rupa bad un penkud yaki kun shenrang ulebi bad un prang yaki kum kaksiar bad karupa hadu bakin wanra kicing terwa ki badai hautrai hangta kacing terwa chung u Judea pat ka Jerusalem kin salong ki bapen subhayo try kum hakipor men barim pat kum hakipor balalet kaktin jong utray Sam nyeu aku sal nambal nyeu spa atifuan baar kat nyeu isto Kajing pule na kashiti ki Hebrew. Naba ki kun ki yo benta ha kajing long brew. Te u Jisu ru ha kaju karukom ulayo benta lem ha kajing long. Knang ba da kajing yap undubla pan penjot thieu ya u tababat ya kabor jong kajing yap. Kabamut ya uksud. Bat undu pelaj ya kitu kiba da kajing ting bat ya kajing yap kila sya te mrau baro shi jing im namar da shisha kamdei bat ki angel ba udon ha kajing ya dei henry bat ki kun u Abraham namar kata ladon kam man penlong ya u kum ki para jong u nadong syadong kenang ba undu bla banlong uling do rang ba ubais nei bat ubai ne ha kajing syakri ya ublei bat man penbiang ya kabenta ki pop jong upad ba naba mau hiru ulasha shdom bat ulasha penshoy kumta ula banyarap yakito kibasha penshoy kaktin jong utrai Hallelujah.
utrai undon reng kat bat phim ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas habala poi ka sngi bakin pindap ya garti jimpin kuit ya ki kat kum ga ain u Moses ki kimi ki pa u Jisu kilara ya u sha Jerusalem banaiti ya u ha utrai kumbala to ha ka ain utrai ya u kun prang sngi baro yan sa kot u Bakhuid ha utrai wat ban terwa ka jinkinia kat kum balabu ha ka ain utrai daki ling de kur shijur ne artili ki kun paro teladon ubrio ha Jerusalem uba kerteng u Simeon badune ulalong ubrio uba hok badu batiple ubala kemilendi ya ka jimpenim ya ki Israel badu mensiam Bakhuid uladon ha u ulayok tin na u mensiam Bakhuid ba un ia lemda uyo ishwa ya u Chris jongutrai da ka jingalam u mensiam ulalay siya ka temple badhaba kikimigi pa kilawanra ya u kulong Jesu banle ya u kumba dawa kariti janga ain ula kendup ya u hala ki sangti badula yaro ya u ble bad ula om kotrai menda tosha ba u shakri jame ulay ha ka jinsuk kat kum ka katin jame naba ki kamajonga kilayo i ya ka jimpenim jame kaba mela penkare hakamat ki paid bendriyu baro ka jingshai naga binda ka jimpen pau ha ki jendil but naga binda ka buram ha ki paid Israel jame ka gospel jong utrai Zero amigo Chris. ko himen ko pera mindagasngi ka balang karake ya gasngi burom jong jingaiti ya Jisu ha ka temple but habangi puson halor kane ka sngi burom ngile se kirli hapo jongi kadon kamse banaiti ya Jisu ha ka temple haba ulong ukun ublay kai ka jimot jong kane ka jingaiti ya Jisu ha ka temple ya ublay laiti sha ka temple habala iti ya Jisu ha ka temple daki kimi ki pa katkum ka rutti niam jong ki ju ka pinwandur yangi ba pinkan mau yangi ba ha ka jinglong ubruyo u Jisu ula koloi ban kongo yaka jingdawa jonga beneng nagabinda ki bruyu barro namaru Jisu ula leit rom lemba ke jingyarap jonga kimi ki pa shake temple ban penkan mau yanga ba diapi halor ke jingkardor jonga jingim kabangi de ban im badu bale ha ka jingim badu Jisu ha ka jingim jongi but kane ka kandu but penkan mau yanga ba diapi ba kalong ka ba kordor yangi banaiti man ga kelimat ya ka jingem jangi shaga jim pinyai jongo bale u Jisu pengan mau yanga ba diapi ngidon kham ban im haka katkum ga ain ka role jongo bale katkum ga saindur jongo bale katkum ga jingang nur jongo beneng bandup long ki ba pendap janai ya ki kamera but ngiyos ngoro haba la yalam ya kullum Jisu chaka temple khala don uwe uburyo batemmen u prophet u Simeon uba up ya ka jingwan jong Jisu ha ka temple man ga jingaiti ka yarap yakiwe man ga jingwan jongi sha ka temple ka yarap yangi man ga jingaiti jongi ban shakri ya ka balang shakri ya ubale ka yarap yakiweru bandup yo i ya ubale haba u Simeon ula yo i ya Jisu badula ra ya u saka sangdi ula ang ikikamajo nga kala yo i ya ka jimpenim kikamajo ngo Simeon kala yo i ya ka jimpenim markuma
man ki buriu ki de bandon ya kanega jing trang haga jingem jongi baki kamat jongi kinyo I ya u nom penim haga jingim ka jingaiti ka kot ka veryangi ka penkan mau yangi bangi de ben yo I ya ka jim penim haga jingem jongi ngide ben yo I ya u nom penim haga jingem jongi ngide ben yo mad ya u nom penim haga jingem jongi bar ka jingaiti ka yarap yangi ruben kindiu ya u jisu hapo jongi man ka por ngi puson halar ka jingaiti habangi puson halar ka jingaiti kane ka jur kalongro ka jingaiti jonga ba jompe ngiro ngilong ke ba aiti ya ka jingim lemba ka baptisma jongi kalong ka jingkot ka jingwer yangi iway pa iway banaiti ya ka jingim jongi sha ka jimpe niai jongo bale ya kabangi aiti ha ubale ngimde ben seishu nagabinda yalade ya kabangi shimrai nagabinda ban shakri ya utrai kade ben urlong bet manga kelipmat nila ben yo I hakane ka por kabaminda bon gi bri ki bela yo pidiang ya ka baptisma kimju imshu ya ka jingim kat kum ka jingang nur janga beneng ka baptisma kalong tangka ni jimpendap ya ka rukam haga jingim jambon gibriyo ko himmen ko para ya ka jingaiti jongi sha ujisu kumba ujisu laiti sha ka temple kadeben wanra ya ka jimpenim ya kiwai kadeben wanra ya ka jimpenim haga jingim jongi kadeben wanra ya ka jinglai luin haga jingim jongi hendra ngila ban yo e bon gibriyo ki im haga jing sha temrao hanamar bon gi daw bon gi jingang nod bon gi jing kwan yalade kapelong yeki banlong ki mrao ya kabangi aiti ha ubale kalong ka jongo bale lada mangabad mapi ngi aiti ya ka jingim shungi sha utrai sha ujisu kadeben sa badutrai ka jingim jongi kadeben don badutrai ka jinglong jongi kadeben yasrim badu bale ka jing kren kana jongi kadeben yasrim ka sur jonga beneng bad ki jingle jingkam jongi kadeben yasrim ya ka dur jongo bale ka mon jongo bale bad ngide ben don ga jingi bi jongu kris aga jingim jongi hendre bon sin ngim ju don kane ka jinglong utrai ha ka jingim jongi ka jingaiti ka kot ka weringi way pa iveru ban puson jilliu hadu katno ngi khloi ban pindam ya ka jingim jongi katkum ga sain dur jongo bale habangi stang ban pindam ya ka jingim jongi katkum ga sain dur jongo bale handa en sastang ban pau ya ka boro bale ha ki inga sem jongi ha ka jingim jongi ha baro liang jonga jingim jongi ngidon kam ban kundiu ya ka jinglong ubale ha po jongi kumba usimayonu la yo I ya ka jinglong ubale ha uta ujisu ha uta ukulum balong uburiyo hangiru kaju ka jinglong kade ben urlong hangi kibriyu ngide ben ra ya ka boro balai but kibriyu kin yo I ngala yo I hala ke jongi kamat ya unom penim ha uta ubriyu ha kata ka briyu ha kata ka longkomi ha uta uremba ha kita ki samla ha kita ki kinna ngide ban long ki bara ya unom penim man ka kelepmat but ka jingaiti ka yarap iyangi ban pendimai biang ya kata ka jinglong jongo bale hapo jongi ban pendimai biang ya ka bor utrai ha ka jingem jongi ban pendimai biang ya ka jingdon utrai ha ka jingem jongi ka jingaiti ka penkan mau iyangi ru bangi de banlong ki ba imbarabor ha ka jingdon uble ha ka jingem jongi ngide ban sautu katsha bangi leit ngi ra ya utrai uble ha ka jingem jongi ngi ra ya ujisu ha ka jingem jongi la da de ha ki inga sem jongi la da de ha ka jingade jongi ha ki imlang salang la da de ha ka jaka pule jongi la jaka tre jongi ngide ban long ki ba kindiu ya ujisu kenamba ngindup job ya ka jingale jongkene ka parte bangindup la ban job ya ka jingtunju jangane ka parte katsha badon utrai hangda don ga jing job kumbangi pule na ka kitabu Samuel kadba u David ula leit ben yale badu Goliath ula ratang way mau hakati jongo uba ula lum na ka wa
bad ula utrai uble udon badnga uble udon badnga deshu manga balle henre uble ubadon badnga ule yakikam kane kalonga ba kongsan haga jingim jongiru de ka bor jongi batre henre ke jingdon uble katre ka jingai ti ka pingan mau iangi bangilong gi ba seiso bangilong gi ba job ladangi ra ya utrai man gi jaka bad ngi deben yai pendimai yaka jingdon jongo bale haka jingim jongi ngi deben yai pendimai yaka jingai ti jongi hau jisu man ga kelepman habangi pang habangi shitam habangi ting habangi kuslai habangi dojing germen ngi deben yo mensiam lemba ka jingai ti yaka jingim jongi shautrai ko himmen ko para haka ne ga sngi buram jonga jingai ti Tonginam pendimai sashazin ya ke jinglong uble hapo jongi. Tonginam pendimai ke jingdon uble hakinga sem jongi. Banginum pindu yaw jisu. Nginum pinsausi yaw jisu. Dakano kador. Baki briyu kinyo I ya utrai hapo jongi. Bangin yo I yaw nom penim hakinga sem jongi. Ngin kibriyu kinyo I yaw nom penim hakim lang salang jongi. Nginang duwai hakanegi Eucharist Bakhuid kenamba ngi baro ngin sauto bad ngi emba kiken mau ya ka jingai ti jongi shautrai lemba ka jingai lemba ka baptisma jisubayin karku kardo yangi pen slay yangi pen kandang yangi bangin dup laban ya ka jingim kat kum ka jingang no janga beneng ba ka jingai ti jongiru kalonga ba seizo kam kerpang haga jingim jongi itu wairu kerpang nagabinda kirinium baro kilindo batki sister ki bapen gantang ya ga jingim jongi shaga jing shakri utrai bakin long shisha ki bapen pau yau nom penim haki ki baro kabakile enyaro ya utrai Jesus Christ India togin prai ke jingate ke jongi ngangate au play pa and board baro benang ta ke bening batlindo padau Jesus kur marwe jung trai jongi yau bala po na men sim bakui yau bala kana kamaria te suti yau bala shalabin po pondius pilatus la sana pnaya bu daya te lakia shakibaya kakasi kabalai nami patne kibaya Lakir shabeni ushak shakamono play badan bor baro nang tau man dan bishari kibeyim bekibeyam nang tau men sim bakui kabalan Catholic bakui aga jinya sura kiri kui aga jingma ikipo aga jingmi patro aga jingim bam jikut amen Laispa nyo pukuntai Laispa nyo pukuntai To ya duai ko himen ko para baga jingina jonga ba jumpi kalanga ba pediang hon hau blai upa badan bor baro
ko try ngi karpat to ai ba ka jingai balatarwa da ka balang jome ka ba shatkamen kalong ka ba pinsngobha yeme ubalamon ba ya ukun balaka marway jome enterwa hame kum ukun lamborot bakkalam tobria nagabinda ka jingim janga partay uba im parsensha junom la junom Amen. utrai undon rengkad bat pim to kentiu yalaki donod tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat kajim penim yangi hamalla ka por bat kajaka banaingu yame ko kinrad koppa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikud namar hakene gasngi ya ukun jong uba na bam jikut laiti haka temple pala penpa ya u da umensium kum gaburom jongu Israel bat ke jingshai jangi jait bentrium bat kum da ngiro ngitur sajan da ka bakmen ben yashem ya ke jimpenim jame bar ngiaso bat ki angel bat ki rikui haka jingruai ka jingero yame kadba ngipen bana kalem sangem ko para tonginang IT aga jingim jangi shautrai hagane kasngi buram jaga jingaiti yautrai hak temple inang songu yaw jisu naga binta ga jimpensle sa shasin ngi trang ban roy ya kata ga jimpensle lemba ga jingwan hia jungamen siem Bakhuid hakane kelit mat pamangi bangro ngin ra yaw jisu ngi imbadu jisu pangin peni yaw nam penim lemba ga jingim jangi lemba ga jinglong jangi banginang trang naga binta kana ke jimpensle kanamba ngindup im ya ka jingaiti how try haba man kasni dashisha melong Bakhuid ka try katame jong ka jingkhuid barom namar katangi karpadiame topen khuid pen kandang ya kini ki jingtarwa jangi da ka bapayo minsim jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kammet bagas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yawu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka baingo yame ulakdia yawu badula ai halagi sendran u om toshim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jumpim Hagaju keduka mendala le bam ulashim ya kakuri bada kabaingo biang yame ulayaka halake sindran u om toshim batto dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutam batimai bad bam jikut ya kaben penmi naga binda jumpi bad naga binda ki babon naga binda ka jimma yakipop tole yakane ban kan mau iangam Kosnam bakardor jango Christ topen Bakhuid yangi
pen kuid ya ki mensiam kadim pen kuid pen kuid pen kia ya ki bapang ki bashitam barong ya da yang inaw bamen ka jimaya jong ka jinget Kacasih bagi bayu leuku Kami dinakan ekakuri Gipemna kajing yang jong ikutai Dadadu namar kata ngi ke penmenda ya ga jingia bad ga jimi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi kibabit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi karpadi me ba ngi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong kibala pinyat le kawai da umen siyem bakhuid Token mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte bat to penjanaya ka hagajingi rengat baduliyo uppa bakoi jangi wilbert ubishop jangi bat baru ki lingdo bat ki rinia token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya jimi pat badia baru ki bala klat no hagajingi sne jame to pediang ya ki shaga jing shai ka kama jame to isne yangi baro ngi karpadi me barenkat bat kamari ati suti bakkuid ka kami jango bale wo jasa bakkudu kurim janga ki apostol bakkuid wo Francis desires bakkuid bat baru kiri kuid ki bela penska baye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bindale maga jingim bam jekut bat bangini ro bat pindon buram me da ukun jame o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlong hameyu blayu pa badan bor hake jingelong kawai jung mensim bakoi barro ka burom bat ke jingero junam la junam Amen. ko himmen ko para to ngin dovai nagabinda para ke jingae duai kerpang la shai ka sngi nagabinda la shai ka sngi kat ba baro ki kinna na do hinyus nem hadu kat saus nem ki alum lang nagabinda ban snga pe tino trai ban du pio jinger ko kerpang sho bakin lay school bakin yosh sha ya ka jingae ka jingkoi jingkia bakin lang kinna ki bar yu berlai ki bakui ki batip sngi koppa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka steng jame kan wan ka hiama jame ka long ka mon jame ha kindo kumba ha bening Tuai yang iminda ke jimbam jangi kabahala kasni, patomap yangi gerengkang jangi, kumbangi rungi map yaga beles niu yangi, badwa dalam yangi shaga jimban shoy, henry toplait yangi nakabasiniu. Toplait yangi ngi karpat kotrai nagi jing siniu baro. Haga jing spoon jame, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi, kramba daga jingarap ke jingis ne jame, ngilait baro bon aga pop, banginyo jingadan nagi jing jinjar baro. Kadbangi dangap kemelendi ya ke jingkermen bakhuid pat ke jingwan pa jungenong penim jangi u Jesus Christ Namara jame kalong kaima jame kabor ka buram jinam la jinam Kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jame ke jingsuk ngai happy ke jingsuk janga nga ai happy wat pede ki pop jangi Henry ya ke jingai janga balang jame bad ha ke jingspon jame to ai hakaya ke jingsuk bad ke jingat le kawai katkum ga mon jame mame ubaim bad basensha junom la junom ke jingsuk trai kandon barabo renka bat pim tap da ke jingidu Kristo ngini ai ngut markelia Baki baki pa
hakumi ukun lamro junga bale hakumi bakit naga pop junga parte so kita ke bala kach aga jinga vai junga ukun lamro Now
sngi buram jaga jingai ti yame shaka temple Yesu adakatno mela krau ya kaburam jaga pertai adakatno mela wanraga jing shai haga pertai jimpenim haga pertai lembaga jing koloi jame bandrung shaka temple Yesu ikar pahad yame bamen wanrung hapo jangi vai pai vai Pamendo pen slay yang i bando pen gandang yang i Pamendo pelai load yang i na bahar ke jingge Katang le yop yang ya me ha kare communion Bakhuid but communion men same Ya ite hame ko Jesu ya ke jingem jagi Ya ite hame ko Jesu ya ke inga sem jagi Ya ite hame ko Jesu ya ke jinglong jagi baro kawai Pamena kende buram yang i Pamena kata yang i Pamena pen guide pen gia yang i Jesu ai babaro mangi bale yop yang ya ke ne ka bor jaga jingai ti lembaga baptisma lembaga jing smai jangi karko kardo yangi kende buram yangi pangendo plaman job halor ke baro bapin the Lord yangi ai boring Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Tong ini aduai. Dakine kiye ki Bakhuid ke bangile yo pidiang gotrai to penjana ya ke jinga e jame hangi but kumba mela penurlong ya ke jingap kemelendi jongu simeon ba unam mat ya ke jingiap tat hadu ba ulayo ban pidiang ya ukris kumdaro ai ba mangi kibami ban late ya kendo ya utrai nginyo ya ke jingim bam jikut dau kris utrai jongim utrai undon rank ha but pim Blay badan bor baro en karko yapi upa baru kon baru men sim Bakhuid ya lesuk ban panpana ka kubar babha jong utrai daga jingim ka jompi Yeso ya blay Sao spotlight pusat Lam lam jing shai utrai lam alenti bun jing lengong gum risho ding endai lam lam lenti men sim jonga Sim Bakhuid, Balang Bawa Nyngkong, Jumta Parabos, Nam Lash Nam Amen. En Yero Yutra Jesus Christ,